Kachingbu por kekenhuniam belatip kum ke Kutumba Suraksha Parishad KSP badeban play ke krem maujumbun ban lek niam hendu hapo ka arfly trek no pra archa psau kala penlong UMDC na nongpo uba balachi rani ban wanra de before our discussion banitai halor kani hak singi ba ar ka dorbar tlang ka Khasi Autonomous District Council hak arfo trek no pra archa psau hak ni kichingi tai le shimanta uba Titos Terwel Khan MDC kesora ban nongelam kaliang persya uba penishingan NCM MDC ke Maukhar Pentor Omkra uba Bendo M Lanong MDC Shusi ke Konsil uba Martel N Mukim MDC na Maukonrau bar uba Mitchell Wankar MDC na Laban Mauprem. Sir, under Rule 60C, I beg to move that the provision of rule to allow for discussion the matter of urgent public importance which came out in the newspaper, namely Kashlem, under the caption Bernyam biang kaseng Hindu ya ka sorkar jela bagade ban plino ya ka krem mau jumbun hapo arfly tarik uno pra. Mr. Chairman, nga kren ya gani motion da gaman sim ka basokya habang UI haki la pathai kubor hoy kani ka issue kam dei ka badang menin Rega isu kabala ham katukan ni por kumban sipan kan mau kaladon ke por hakaba kita ki riunget Hindu kiladon ni kajing temu banwan yat pilgrim hang thia po mau senram hakajaka ka bangiong ka krem mau jembun berong itip kum ki kun khasi kharang bagani kadai kawin naki krem ki ba itanat kadai ka jaka jengok kai ka ba paunam jaka snong mau senram ha ka baudon umau uba phla ha ka tu ka jaka lengkot yakni ka krem lari la sumar la pej daga snong mau senram rengkat ka hima hakaba la develop ya katu kejaka bat la yoru ya kai scheme ki paper le si naki tenat sorkar kum naka tourism naka arts and culture la ni naki wepat kinomi khmat ru kum jo ban pen itnat ya katu kejaka kum ka we naki jaka jko kai ka ba paunam hakani gari ke jogi bat ka longru ke jing shisha ba kani ka jaka jko kai kala kring wat ya ki briu ki bana baru ho ya ki snam ki ba mensuang yu iba kila donru kini ki nongwan na sabar ki turis bawan na ki wepat ki jela ki bala sedang kumno ban pelong ya tu ke jaka panban kum ke jaka mani blai don ki balawan le pujang tu don ki balawan thedut ang tu don ki balawan rakso rakat ngom ta ter don ki balawan bu sentiu but kani ka jingle ka jongki kala pelong ya ka snong nakapor sa kapor ban ai ka jing maham bakindu kindu bawan jongok kai ka to saka kim dei ban penjabo kim dei ban penjakhlia ka to saka kim dei ban pelong ya ka kum ka saka mani blai hindai kan long be thik ka saka jongok kai ban pe yau tau mau ba phla uba lawandur bala long gadur kadar kabala khat yaka umau jembut tinrei kensan hagini ki khandiat snam ngi iba kladon ke jingwan yat pilgrim jongkini ki runget Hindu naki wepat ki stir ban pelong yaka sendon kum ka mandir lani kata ka jaka mani ble habang akren ya kani ngamut ban ong banga persya ya kanu ka kenhun nget niam tenrengi suthu baki kenhun niam kidon lagi jaka mani belai kariti sensar jo kari India kala sya ya baro bangin mani light lut kat kum ki jinget ki Kristan kidon lagi mani ki Muslim kidon lagi mos ki Hindu ru kidon lagi mandir haka baki bu ki dur belai ki jongki baki la ban lit mani yang tu tenrei ka balengo kalong bahaki ni ki kendiat benai ki baladap kalau don ke jingki win halo kani ke isu hoi nak kalian ke snong ni ai kublai kerpang
ya ka dor basnong mau senram ka bala simkia ha kapor bakala don ka jing temu jong kini giriunge banwan jubor ha ka ni ka jaka banwan pelong ka jaka mani blai nakaliang jong kasnong ila wanru sa district council ila wani kenduru UCM ya deputy CM ka kapor ban ya keren halo ka ni ka banta ba ka jinglong try ya ka ni ka jaka ka debe ha ka dobasno reho ngilai iru bakala poi wat sayeng bisyar badan burom bat wat ka yeng bisyaru ngathorai kala airu ya ka ruling kebalong in favor ya ka dobasno dan rei kan san ngayu ibiang hagi ni sengi bakani ka kenhun niam kebalong ka Hindu Kutumba Surakya Parishad KSP kala ai sendon da ka jing berngem ya ka sarkar jela ka jungi haba ka berngem ya ka sarkar kamut ka berngem ru yangi we pu we nong song snong jong ni ka jela ka berngem ya ka snong bat ka berngem ru wat yangi ka district council namar ka ni ka jaka ka ha apo ka dor basnong baga dor basnong ka hima kihap apo uput usam jong ka Khasil Autonomous District Council kani ka jaka ka hap apo ka schedule area ngaso bang warai ni ka mat kalong ba kum ka district council kabadai ka custodian ka nongri ka nongda kai ka rule ka jong ipat habe dai ba kani ka banta nakalian ka sunga ngawarai kani ka mat kalong bangin ya don kelang ke jingkit kli bangin don lang ke jingkit kli halor kani ke jing sya berngam ngimdai ban ong batang ke sarkar jela ke ban kit kli kani henrei kasnong kahima bat kari ba ka jaj benri bro kawe ngiri ban shim ya ke jingkit kli kum kini ki jaj jing berngam bala berngam ru bala da om sya apo ka arfulai terik kemut lasi monde arfulai terik kan donru kata ka jingpak hang lenti hang tepo asang ngaso kani kalong serius ya pada perkhan ka e ka rai ka jungi kum ki khot jong kani ka ye ki bangi ong bangi de kita ki nong yada ya ka khando ka siap ye dia da ya ka jai benriu ka e ka bangi de ban hoi ke sarkar kala bandan laga jong ke benta kala ban pha ki tulit kala ban pha ki ye ki lat jing da henrei ngaso bagani ke isu ladang ngim sim khia na kaliang ke district council kala ban wanra bun ki kenrum kenram bat kala ru ban pli ki weipat ki kenhun ru bakin dia le thma bat ke jai bendi ku jungi na kapor sakapor kani kadi ngasim ya ka bagadi ke jing pen ibor kede ke jing pen ibor bangilong ke jai benriu ke berit bangilong ke jai benriu ke berit pat bagi ni ki he pat kiba sensyar hakari india ai barok kawe kamut baki lanwan ban nyen ben yang ngaso kani ke long keba long serious kabangi hap ban perkhat khia ban sim khia lang bangin ya sim lang ke jingkit kli ke bangin ra nginum i tang ha ka dor basno mau senram nginum i tang ha ka hima mau senram andre ngasngau bangan khot ya baro ki hima bagi de ban yang terlilang ngkhot ya baro ki nomi khmat ide ban yang terlilang ya kani baro ki kenun sang balang ka jaj beri baro kawe ide ban yang terlilang halor kani makani ka jing berngam ngasau kali ka insult kadi ka jing iben ya ka jaj benri ko sugi baladangim la ban le menta nakapor sakapor ngin syong tang ha ngin syong ngin sa hari lejong tang da ka jing syong seir nginum dan jing singan syu hal ka jong gari ya ban perkhat ngin syu sngap ya gani ka jing berngam ya kata ka jing dawa ka jongki kidan pun ki jaka ke bakila ban lej mani kidan ki mandir
Agau hati kadang tu ka khamakya tampel gila benda tu. Bar ka jingkam ka jongki lang ba ka kot kubor. Ban ong ba kani ka jingle niam ka jongki kelas dang nadu ba ka daki spas na mana. Kumnu gila ban pensisai kata ban ong ba kilawan ban le niam hakan ni ka jaka daki spas nem. Aku ar ban simi kani ka bu ban penrem ya ka jing ong jong tu weu brio. Wong ba ka kerteng mau senram. Hana ka de ka kerteng babakla ba ong mau senram de ban ong mau ram. Naduk menu pun bo kerteng ka senong mau senram ban ong mau ram. Hatungin su priang ta. Manu ba ai kerteng iki senong, manu ba itu iki senong, itu na district council. Kamdan in record sandu district council naduk 1952. Mau naduk bangiyo ke district council ban ong ba kasnong mau senram na kahima mau senram kadi kata kasnong ga bakerteng mau ram. Ya kani nginum laban pedang dalele tu. Bakani ka jingkam ka jungki ban ong ba ngilawan dagi spas dem. Ban pelong ka jing le niam kani ka jaka ya kani ru nginum laban pedang. Nginum laban pedang. Tekadau ngakot lang yang hilang barok ba kumjuru khamtam ya ke isi ba pin shimkhia lo kani benda nakaliang ka jungi ingin ai ka jungi trilang kanu ka step kanu ka lenti ka ba pin shim halo kani ka benda makani ka long serious hapo ar pulai tarik labu ka deadline ka jing berngam balada ki miolan balada ka sarkar ka merai lani kam sya yaki banwan le niam makani ka jaka laong pakin khang ya ka surok hang tia po jarabat. Atau kani kanam kata. Ya kinong song senong kijungi. Ibalik bawan hanu kani kamdei ka interstate problem kan mi ke security problem kijinge kapan kata ya kayang kajong kipat ba. Ngidi bani trilang ru baka sarkar megalia lo kani beta. Namar ba kumangalaong kalakta ya ka syong sai. Idi man to wat saya du ka home ministry ru. Kadi ban sim kialo kani banta. Kumno ga utang gawi ka kunhun seng kan subar ngamingi. Tanggawi ka kunhun seng niam kan berngamingi. Pamlalong. Takada Mr. Shaman na kren ni kani banta daga jing sokia. Mdai ba ngadon kanunu ka motives mdai ba ngadon kanunu ka ban ong ban yasim ka bui kani isu mdai ngi sutu ba kadi ka bakya namar balai ka senong mau senram kani ka jaka ka badon mau jembun ka hap apa ka schedule area ka hap apa ka area ka joki tingas ngau ba nakaliang ka jongi tungin yasim kialang da kanu galat kalenti bangi di ban boys ya kani kaban boys ka score joki ni kiseng bakim day ban super ngam pathar kumni rem don ya kanong rem kababiang itang kini kintin Mr. Shaman Brisbane nakaliang kajonga but soban ai kuble ki para member bro mo hamtam sekani ka session ke ba hadu sya bangin let sek election namar ba nganum sim bentah hagi motion ngan haban mino kadon ka function ke bang haban let for RBC tengah ai kuble ki para member bro khot bat nga kitbok kitwiang ai kublay Christmas New Year bat kitbok kitwiang e baro bangin ya poibiang hagani ka jaka Brisbane Mr. Shaman kalau ngajing sisya kumpla kran dau nongiram jong kaliang yate banyo i ki bakum kini kiseng kata kaseng ka bakateng ka katumba suraksha parishad ni ka KSP kepada ka Assam Base Organization kebabu ya ka ultimatum ya ka sarkar Meghalaya ban ailat bakin Malaysia po mau jemput nakaliang jonga bat ngilang baro ngatarai ni ngaulengo ba nakaliang kani ka KSP kan supen bor klan da suthu ya ka
lenti ka norim jong ka kam ajing sisa kini ki parlok nang tina Assam beri ki khot jong ne ka Katumba Suraksha Parishad kila di ban tim shwang ya ka sistem ka dustur dingi hangni mbet ang hangni hagari India bro gawe itip baga mau jemboin kadi ka property jong no ngap bu shwai tai jingli ka mau jemboin kadi ka property jong ka dorbar shnong mau sunram hakano ka property jong unu priu jong kanu ka priu la kadan ka siaru phimna balik klong claim ka permission claim ka authorization jong ka try kendau kabamut ka mau jemboy do ka badi ka property juga dar bersenang ma banlek manu manuru claim yo bor na ka dar bersenang na try ngitip ha ka trespassing kadon ka ay na try ka bala pi trespass ka jaga jong ki breu claim yo bor na try ki don ki ay agari India ka jongi ban penstom niki tegam so thok ni ki breu jong kane ki khot to kane ka KSP kini ban so thok shwan ka thi ka mau jemboin ka di ka property jong no balada ka di ka property jong ka dorbar snong mau sunram ka jingkali kalong kilayo nem ya ka permission ya ka jing aibor da ki try kendau banlek akti ke jaka kamut ban supen bore ka state Meghalaya ka jongi ya da kalanti ka badai nalor ka dobasnong mausunram kadon ka hima mausunram nalor ka hima mausunram kadon ka khasil Autonomous District Council kini ki porlo ka jing sisa ki di ban so thu shwa ya kalanti juga kam kamut ba lada ka mausunram kam aibor pinsuong ban wanra e kadut blockade naga benta ka state bat naga benta ki wei ki state and not east ka ban afek la tadaw ngasno ban ajing dei ba kani ka jingbo ultimatum suppose ni ka ban pura apply kalong illegal kalong claim guarantee ka badai namar ba ka mau jemboin ka dei ka property jong ka dor barsna mo sunram amla mano ban lej jubor ha kanu ka jaka khalam ka jing aibor kanwan sa ka trespass kabaka ain la se ka ban pensitom mi kita kibreu kumta na kalyang jongaru kum habisim pentalang merkanika 01 notice pendrem jur ya kanika KSP baraka ju opor jadi ban sngoutho baga mau jemboin ka property jong ka bersna mo sunram barmla ban le don bor mano halam kalenti kepada angai skam pada kalyang ka executive committee MDC ador barsnong ador bar hima mau sunram ngini trilang banum sa ban shule deu thala kat bamon ya ki property ki jongi ki badai hapo upurusam jong ka district council na kalyang jungarong akersan lang ya kanika zarawar notice kubunda dau niu rang ba kudai na syukwa banong tangkat ni kebentar jong ka an ha kebentar jong ka an kadon ka ba ki khot ya ka ha ka por ba phi mut ban dawa ya kanu kan ya kanu ka jing dawa jong phi ba phi mut ban dawa hatu phila ju dawa boros kata lara ki ong ba kilaya lara kino ki ba ong ba kilaya mani blai di ki posem kilayo permission ne kila ju dawa ne na kasinong na kahima ne na kasokar hato kila ju dawa kilayo ne ya ka jingbit bagin penlong ya kata ka jaka kum ka jaka mani blai tisisian ba phimsim yo dawar phimsim dawa
te kejing ai lat if permission ai bor katar phimdan haba phim le ha kata kapor phimla ban le menta hakaan ki ong time bar hakaan time bar when you did not demand at that time you cannot demand now kata kata ki benta jukaan since you did not demand at the right time then your claim now cannot be entertained melaju on pediang tengah simi ke benta jukaan ba wat la fi so gum taru hanamar ba phim simle ha ka ka por ba dei ban le wat la fi so ba pidon kata ka nongrim jung phi kam yeng shu tengah so ba support ya kani ka item ke bala wanra ne khmat ke yeng ba kan ne be kum ka krem ke ba kamariang ka labu bat kan ne be kum ke jaka ke bangin nyelit kai boro mdei ke jaka mani ble juno kwa penong ke ka ching tho kam dei shu ke bangin dang ya artetir hanga ke dei ching pek po ke ching pek ben yang i kum ke chat ben but lale la penon kam ye kini kecil ki balong hakalenti chongka encroachment balong hakalenti chongka trespass balong hakalenti chongka oppression balong hakalenti chongka suppression ya kari chongi kebalai kebanta chongka use of illegal action hakata ka ka bagi singaw bangi pepo ka bangin kan briu yado kini kalong kecing le jong kini ka kunhun kalong ka ba selongo habdo kata-kata ka bom tip ka bom brasu ya ka sencar ya kadar ya kimlang ka salang hari ka badai betang na ka beta kecing don kam jan kini kalong kai ka bangasingaw ba idai penjajah namong tang nong mikmat handai kum kecaj benriu idai penjala persa ya kebakum kini kecing temu bat kecing le jong kini kecaj benriu kibas ngau krau reality nasngau benong balada highway penta ni ya ka kumalakran da ki anut kinong ikram menesekmat ngam tip kai bercia ya ke negeri bat kecat andriu jungi idai ban pau ya kene ya kecing sokya ya kecing sokit kle ban idai ban sim ya kene ban ya negotiate ke sarkar jela ba kine kiai kim dai ban kharoi hakan negeri jungi hakadur jong kecing bandai hakadur kecing bom snauto ya ke imam salam hakadur jong ka bom kan ya sensar ke kadar hakadur jong ka bom kan ya ki bo ki berimpek hapo jong ka caka kene kelong ke ba khia hadu kata te kum tang asngau bang ai chimut lang ba jong ki mista samansa bangin jawan syakmat hakur kom ka bas sani bapa ka ban penlong ruan penrung ya ka jisngau aknong nong jong ka distrik bangin yang daki bor paro nak menta banyada ya kini kita kisin cong kini kecing ke bawon ra daki beliau ki ban suban ban benrap lang ban kersan ya kini ka motion ke bora dai ba balajit kalong kumni ba kan sabun na menta namar kari kasi kadai kari kasi ka badap daki jing phla sudah bat ngane thoi bi kini kiru sut nya mindu haba kilap kino kidak ki ba phla ki mane bleng ta te ka motion ram kadai ka wai na kinuksa bat kawan penpet mat yang ni om tang mangi kinong mikmat andrei ka jat ben rio barok kawai ba haba pi iper badon kano kajeng wan ban simi di jakal ni ban sim important de kiwai pada ki jaka swa ba kindia chakmat kinong punya chnong ki patba bat kunjuru kinong mikmat ni de belong alert na komta kini polisi bon Chief Executive Member ba penyak sing CM ba jubab
ula pentip ba konsel kula penskam ga rai jung da barsnong mausenram ban numsha satya ga nu jingle nyam haka kram mau jumbun haba persya jing berngam ga KSP ba penya long ba ni gamat kwa le nyam hakram mau jumbun kadang dan hapo ka jing bisar ka yeng ka shari mekla high court bar ka yeng ka shari ru kula dap ban batha ka office deputy commissioner ka East Kazils district ban thau ru committee ban penbet ye ga ni kam baru ki belai keren hakani ka por ki lapen pau ye ka jing sokhya bat ki lapen pau ye ka jingkit kli ba kum ki members jong ka district council ngidei ban keren AA halor kani ka benta bat klem shong thai kum la keren dei LO mene ibati yong ba kador bar shnong mausenram kelawan ban ye kendu teng ye ngiru but nakaliang na jongi ngila ai ke jingkershan ke bapura ya karai jong ke dorbar shnong banam sha ya kinu ki kenhun le niam banwan hang thepo mau jimbun ke baar pan nakaliang na jongi ngi sotho bakum ke district council kadon ka kes ke badang ya hapo kayeng bishar berdon burom jongka Meghalaya High Court. Kebelah tip kum kata ka Yatra versus the state government and 7 others. Haka case number writ petition CWPC number arspa New Pusan jong New Snam Arja Pusau. But haka kata ka case kebelah kun hapadeng kini ki shitnyam Hindu baka state Meghalaya but ki nyongut la penlong parti lang ya ki dorbar shnong te henre ya ke district council krimshim la penlong party ke ai ka ba ngi i nakaliang ka jingshim khya jong ka Meghalaya High Court habai dei bakani ka benta ka High Court kala pass chikoi ka order ban constitute ya kata ka committee nakaliang ka deputy commissioner's office Kamut ban clear dari DC but ki official naka deputy commissioner's office but ka dorbar shnong but kani ka committee kan de ban perkhat ban weng ya kani ka jing e ka bladan hang the kata di shibenta but ke ai ka bang ya kran menta hang ne ka de kani ka jing ya shim kabu jong kini ki brio ban berngam berset ya ka jela bat ya kari brokawe kani ngaso bang idei ban shimkhya ka state government lingba ka police department ka de ban shimkhya kini kibriyo bakum kini ki jingbernem kanam dei ban don shoot nang nishkhmat but habangi phai ya ka jinglong kerpang jong kari ka jongi ladangi shim ya ka jingdon jongki khasi ki jongi hapori khasi kendiat ru nadu ka jingwan desi kita ki missionary laringi shim arspa snam ngiladon kendiat kata snam hare dengi phai ye ki babun ki jingya thu khana ki history ki bakum ka jai bendri wajungi kaladon hangni ladon de ki hajar snam bat ngaken mau haba ngayo ban pe ye ka jingtho khamtam ban ye kendu ye ki nongsin shar jong ka hima hang tei po hima mau phlang habang ye kren chapang ka jinglong kerpang jong ketika lau kentang lau adong hangte kam dunai ka nyo spa snem kala don ketika lau adong lani ka lau kentang ka belas sumar da ka jai benriu khasi ke jungi tebat habang ipet ye ka jinglong kerpang ka jungi habede ka jingdon ke jingem ha ka spa perthei spa maryang kalong bakerhai hadu kata-kata bat langi pet ya ka jing long kerpang la jungi haka bat khendo bat siap ru kataru kala long kerpang kumbang ye kren menin habai dei bat ka khendo ka siap ka jungi haka ni ka 6 schedule kat kum ka article arspa sausau ar bat arspa new pusan way la ai boringi ka dis council na du snam khat khandai spa san pu ar bangin la batshna an dalade banyada yalade Khamtam haka paragraph kabalai powers of the district council and regional council to make laws. Hangni kabaning kong hakani ka sub paragraph kabalai loong ba ngila bansnaan habay de ba ka khendo ka siap
the allotment, occupation or use or the setting apart of land other than any land which is a reserve forest for the purposes of agriculture or grazing or for residential or other non-agricultural purposes or for any other purpose likely to promote the interests of the inhabitants of any village or town. Habaidai ba kani ka benta jong kani ka paragraph ka balai ngilawan ra ya ka Khasi Hills Autonomous District Regulation of Land Use ka Land Act Arhajar Arkuway. But ha kani ka Land Act Arhajar Arkuway la aibor ya ki hima banang penskem shushu ya ka jinglong trai jong ka it ka hima ya ki khendo hima ki bakidon. Ngidon san phu sautli ki hima hapo ri khasi hangni po ka jingpet jong ka ki HDC. Ngidon kumba san hajar duna kishnong hapo kari khasi ka jungi. Bat kibabon na kini kishnong la itu dakaan jong ka hima bat jong ka district council. Bat kawai na kata kashnong kadai kashnong mausen ram. Bat kani kashnong mausen ram di kashnong ka blas lem bha bat kibabon bha ki jinglong kerpang ha kani kashnong mausen ram kadon. Bat kawai na kata kadai ka jingdon jong kani ka krem ba paunam ka bangitip kum ka krem mau jembun. Bat hang ne ka krem nadu kipor kulong kuma laju penon kam daka hima bat kashnong nakamenta kejingdon kam kibabun kam tam ban regulate lane ban pentri kam ban pet ikinong wan jungok kai perthai hang thi henry hadin katu kat ni por pat lai i ba lasdang wan kini kibaya yatra lane kiba de ki riungai hindu kiban penlong ya kathi ka jaka kum kawai na ka jaka ban mani blai nakaliang jongi kum ka council habangi pet ya ka jinglong kerpang jong ka chat penriu jungi hakabat khendo bat siap ngilong trai hi mangi kabumut omla manu banabar banwan ban kam trai ya ka khendo ka jungi te habanga pet ya kani ka kot ka balatho di Dr. UDV Ladia kani ka kot kadika land laws of Meghalaya la batai lut baro habide ba karu kombat khendo bat siap ka jungi kita ka land holding system ka bangidon nadu kipor ki ba menshua but kani ka kot kalai rap ha nama babun ba ki kot cases ru ki ba yadai ba ka khendo ka siap ka jing ya kani apdeng ki armam la ka jing ya kani apdeng ki shnong leni ki weipat kala don lut hangne ka ba ay ka reference but kani kai rap ha ban pensu thu ban penshai shu ya ka jinglong trai ka jungi ya ka khendo ka siap but nakaliang ka department jong kalan hangni ba pet di ba tibor pathau ban pen scam ya ka jinglong trai jong kinu ki khasi ki jungi ki badan ya ka khendo lada kalong hakarira lada kalong haka brikur lada kalong haka brishimet lane ka rinong kenti ya kani la pen scam katkum kani ka an jong ka dis council hapo bangi ai ya katakalan title right certificate te habai dei pat bakani ka benta ka bangi kran hakani ka before our notice nakaliang ka jungi ngisro ban penpau ka jingso khya kum ka council hibrok kawai ngasro ban ong baka jing bernyam jong kani ki kenhon shitnyam hindu ka bakhot ka KSP ka atrak ya ka contempt of court nama kani ka kam kadang don hapo ka jingpet jong ka Meghalaya High Court Badan Buram tengah slow ban kentu ya ka Meghalaya High Court ban shim case ya ki hapo ka contempt of court nang ba kini kibriu kinam deshu ban shim kabu ya ka jinglong jingban jong ka kam hang thie la da long kum ni kanwan ra ya ka jingkulmar bat ka jing bomsuk bomsan haka jela Meghalaya bat ki weipat kani kan kata shibun ba habide ba kata but nakaliang ngajungi ka bakhadu bakum ka council but ka executive committee hi ngasmo ba ngin pen scam ya ke ai ka rai ka bangila shim ngakan mau i ba PNCM po badanglong deputy CM ba pet ya ke ilakaru ngila pen scam ba ngin kershan ya ka rai jong ka dorbar shnong mausen ram kata ka rai ka long banam sha ya kinu ki kunhun nyam banwan penlong jaka mani blai
hang thi hapo krem mau jimpun kata kadai karai ke jungi ke baladem bat menta kasngiru kum kayeng ru asoba ngi menjur da kata hi kaju karai bangin nang penskem ya kajing kershan kajungi ya ka dor barshnong mosun ram hang thi habai de bakani ka kam te tang de kini kentien Mr. Chairman sir ngangai skem ba kini ki kenhun ru nang ni shikmat kenem dai ben pen i kenem dai ben pen i shu ya kum kini ki jing snow ki jongki kaban kata ya babun rukom habai de bak ka shongsuk shongsan hang ni po mekhalia kublai shibun Mr. Chairman sir kublai shibun saisian pat ye member bawanra ya kani ka before our notice ka badan kambha bakum ka council bangin yo ban yakran kublai shibun Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya